Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kuwi ke Shithi ke bamdan Jyrsieh ya ka blapha shak Ophis jang khasi students union kebadan hadaya Chapel Road Shillong kala kadau khti persha daga bakno ru baga khon gan the jong secretary ke Meghalaya Public Service Commission ke emarak ke dik way nap dang ki drungut kinong ya khon ya ke MCS preliminary examination ke bala persha ya ke jing dawa jang khasi students union ya ke Meghalaya Public Service Commission bakan penipat ba ya ke marks jang nong ya khon ya ke examine Haga Shithi blapha daga KSU shikla pathai khubor haga si sejan kalai trik unai lar ajar phosau kinong pha yaga Shithi kala kamru bagi dek blapas yake MCS preliminary examination bat baga kerteng jangkiru klami haga original list jangki sanspa prabhongot ki candidate bagi ongru bakim kwa satya ban penpau yaga kerteng jangki haga Shithi khana mankiar na kinu gi jingjia Haga Shithi bala penpau baga de bala tho haga atrik unai lar ajar phosau loong hadim bala yoi yaga khubor baga union kaya khun persha yaki jingle bakla jangki Mpsc haga examine MCS ngisngongo shikadai yaki senjam ki bapila shim haga biadai baga jingbam renti haga jingje yaki MCS haga jala Meghalaya Kashithi ka keno shu da ka bong nikwa ban pentip shapi ba ha ka thop ka baar kula penmi de ka Mpsc hadim bala lab de ka jing bakla kumbala kam de ka Mpsc kadang kowe ka candidate ka bekerteng ke e marak ka khon kenthei jung secretary ka Mpsc ka bedeiru ka we ka penpau ye ka jing persha halo ka jing dawa chang ka seng chang phi ban penpau pat ba ye ki marks bala yo da baro ka candidate ka bia khon ye ka prelims examination ka bala long house nam bala dep bat ka noru ba ka e marak ka de ka we na prankin rungut ka bala soy ye ka Shithi application ban persha ye ka jing dawa jang union na ka benta ban penpau pat ba ye ki marks Nikwa banya tho ye phiru baga khon yung secretary kala shajid ha ka post LDA bala penlong de ka Mpsc ya ka bala penbana result hau banai naitung baga de ka peni baga dang jinga de ka baya jan bha shiying shisam ha ka rukom ji de ka Mpsc kumta nikar pa de phi pinle ya ka badan kam ha ka be de bat kani khnaman pentikna bakan dan ga jinga tre kam ka ba khoj ba ka ba shai ha ka jing ji de ki MCS minta bat ha kisnam ki ban sawan bagi kerman ru phnya biteng ga jinga khon ba ban pen kut no baro e ka jinga de shiying shisam Kajinga kunjong pi kan ajing kan men biang yang ki aspiran ki bam don kajinga day ber uno ru ubetre ha Mpsc ringi kwa ban long ginong tre sarkar ban shakriya ka jalla Ikar pa de pi ban shim ya ka ringa Shithi kum ka kam ka bakong san bha bat ka seng jong pi kan se madani jing bam khoj ki ban hapo ka Mpsc la ban rap shu ka Shithi